Hadien ka jinglait jong kane ka ïing na ka ding ba shyrkhei ba la pluh hapoh Los Angeles, mynta shaphrang stet sa ka jinglait jong kane ka dur jong u Jisu lane ka frame dur jong u Jisu bad kumjuh ruh kane ka frame dur jong ka Mary. Te to mynta ngin ïa peit ban ïa sngap ïa kane ka video lyngkot. Hadien ka jingshaphrang stet jong kane ka dur jong kane ka ïing ba la lait na ka thylliej dieng ba shyrkhei, mynta sa kane ka frame dur ka jong u Jisu. Hadien ba ka ïing mane ka la ingkhong lut, hynrei ki kam phylla ka jong U Blei ki ïa pyni ha katei ka nongbah Los Angeles. Hadien ba ka jingpluh ding kaba shyrkhei ha katei ka nongbah. Phi lah ban ïohi lyngba kane ka video ba nga buh ïa kine ki dur ha kane ka video, ïa ka dur lane ka frame dur ka jong u Jisu kaba lait na ka jinging na katei ka jingpluh ding. Wat hadien ba ka ïing mane ka la pluh lut, hynrei kane ka frame dur jong u Jisu pat ka dang lait. Phi lah ban ïohi hangne ki nongtrei jong ïing mane ki dang ïa peit ïa ka ïing mane hadien ba la dep ban ing, la dep bam duh da ka ding. Ka long kaei kaei ka kam phylla kaba U Blei u leh ha katei ka nongbah. Bad sa kane kawei ruh phi lah ban ïohi hangne ba une u nongtrei nongplip ding katba u dang ïeng hajan bad ka frame dur jong ka Mary, ha kaba katei ka frame dur jong ka Mary ruh ka khlem jai ei. Phi lah ban ïohi hangne ba wat kane ka ïing mane ka la dep ban ingkhong lut, hynrei ka frame dur jong ka Mary pat kam lei lei. Te tang kumne na bynta kane ka video kaba lyngkot eh. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Bad subscribe ïa kane ka channel kaba long kum ka jingkyrshan na bynta jong nga ba nga lah ban ïa pynmih shuh shuh ïa kiwei pat ki video. Khublei shibun.